Chairman, uba ïalam ïa kane ka jingïaseng ha kane ka sngi, uba long ruh u Chairman jong kane ka jingïaseng samla KJP Assembly. Ki nongkitkam, ki dkhot bad ki delegate kiba la ïadon lang ha kane ka balang naduh ka miet sngi Thohdieng, ki pastor, kiba long ki kpa jong nga, lada jia ba ki don ha kane ka por, bad kumjuh ruh ki para pastor kiba long ki hynmen bad ki para ki jong nga, kiba don lang mynta ha kane ka jingïaseng, ki nongsynshar kiba ïeit jong ngi, la ki long na ki shnong lane ki nongsynshar jong ki hima, lane ki nongsynshar kiba ïeit ki jong ngi kiba don ha kane ka sngi na ka liang jong ka jylla, ka state Meghalaya ka jong ngi, bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki nongmihkhmat ba don burom kiba don na kino kino kiba ki hi ki wan ha kane ka sngi. Na ka bynta ban ïa shakri lang ïa U Blei, kaba kyrpang eh nga sngew ban ong ba ngin pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh, kynthei bad shynrang, kiba la ïadon lang ha kane ka sngi, naduh kiba rit tam bad haduh kiba la san kumjuh. Ha kaba sdang eh nga shim ïa kane ka kabu ban ai ka jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi long kumne kumba ngi long mynta, bad ngi don ha kane ka lympung jong ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ruh, ka dei namar kane ka kyrteng ka jong u hi. Nga sngew ruh ïa ka ban shim ïa kane ka kabu kum u moderator, kumba la pynpaw na ka liang u chairman ha kane ka por. Khublei shibun na ka bynta jong phi, u chairman, uba la pynsngew ïa kane ka jingshisha. Te kumta nga ruh ha kane ka khyllipmat ngam lah khlem da pynpaw ïa ka ban wanrah ka jingai khublei na ka KJP Synod Sepngi sha phi ka jingïaseng samla KJP Assembly mynta ka sngi ha kane ka jingshakri ïa U Blei kaba phi la sdang kum ki dkhot bad ki delegate naduh ka miet sngi Thohdieng. Nga da ngeit skhem ba U Blei un da kyrkhu ïa phi baroh ki ka jingïaseng samla ba phin lah ban nang pynroi bad pyntyllun bad pynïaid ïa kito ki kam kiba phi la pynsngew ruh tok khyndiat hapdeng jong ngi ha kane ka por. Da ka jingisynei bad ka jingïarap ka jong U Trai Kynrad jong ngi. Bad kumjuh ruh nga sngew ïa ka ban shim ïa kane ka kabu ban pynpaw bad ai ka jingsngewnguh ruh ïa ka jingïaseng samla KJP Assembly, kaba la khot ruh ïa ngi ki nongkitkam jong ka jingïaseng KJP Synod Sepngi ba ngin ïadon lang bad phi ha kane ka sngi. Hynrei ïadon tang katto katne ngut mynta ha kane ka sngi. Te nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa u Secretary jong ka Synod uba la don ryngkat lem bad nga naduh ba ngi ïa mih na ka jaka ba ngi shong ngi sah. Ryngkat ruh ïa kiwei ki nongkitkam kiba la don lypa naduh ka miet sngi Thohdieng lane hynnin ka sngi bad mynta ka sngi ruh kumjuh. Te nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh bad ai khublei kyrpang na ka bynta u moderator ba ïeit jong ngi Reverend D. Rymbai uba long moderator jong ka KJP Assembly uba la don lang ha kane ka jingïaseng ha kane ka por. Khublei shibun Pastor, ka jingdon jong phi ha kane ka khyllipmat ka ïarap bad ai mynsiem ym tang ïa une uba ïeng ha kane ka khyllipmat, hynrei nga ngeit skhem na ka bynta jong ngi lang baroh. Sa shisien nga shim ïa kane ka kabu ban ai ka jingai khublei ïa phi lang. Bad kumjuh ruh ngam lah khlem da pynpaw ban khlem da kdew ban ai khublei kyrpang na ka bynta ka jingïaseng samla KJP Assembly, kaba la ibit ïa ka ban pynïoh bynta ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka por ban ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ngam tip la ka jingïaseng samla ka jong assembly ka la peit ïa nga tang na kato kaba i chairman i la pynpaw ba nga la long u chairman jong ka jingïaseng samla KJP assembly. 12 snem mynshuwa kaba nga la shim kti ha u snem 2010 bad ha u snem 2012 pat nga la aiti ïa ka kam chairman jong ka jingïaseng samla KJP assembly ha ka balang Mawnai, ha kaba dei ha ka balang Mawnai ruh nga la shim kti ïa ka kam kum u moderator jong ka Synod Sepngi. Bad nga khlem poi pyrkhat ba hadien ba nga la mih na ka jingïaseng Synod Sepngi kaba la long ka balang Mawnai, nga la ïoh pat ïa ka shithi bad ïa kata ka bynta kaba nga dei ïa kaban ai ka khubor ha kane ka sngi. Bad ka jia ryngkat namar kata 10 snem lyngkhuh hadien nga la aiti ïa ka kam chairman bad mynta kane ka sngi ruh ka jingïaseng samla KJP assembly ka dei kaba 10. Kane ruh ka long kawei na ki jingsah kynmaw ha ka jingïaid lynti jong nga ha ka jingshakri ïa U Blei. Khublei shibun chairman na ka bynta ka jingpynithuh jong phi ruh ïa nga. Te para bangeit ïeit, sa shisien ngan shim ruh khyndiat ïa kane ka bynta ba haba nga don ha kane ka jaka nga la poi kham slem khyndiat ha ka jingïaseng kaba 10 shiteng bad nga dang lap ïa ka jingïaseng. Te nga la lynga bad nga la pisa bad kata ka dei haba la ong ka kyrteng Mustem, tip kane ka kyrteng ka mut kumno. Te ngam shym ïoh ïakren bad no bad no ruh bad ngam shym ïoh ruh ban kylli ïano ïano ruh ka mut aïu kata ka ktien Mustem. Hynrei nga la shu ïai mutdur ba kata ka ktien Mustem bad nga la shu kheiñ ha lade tang kito ki ktien kiba ha khadduh ba ong stem. Stem te bun kiba la ïarem stem ruh ha kane ka sngi. Te nga ïohi ruh ba ki khun samla na ka jingïaseng samla Balang Mairang ruh kiba la ai ïa ka choir ha ka jingïaseng kaba nyngkong ki la ïarem da kaba stem. Te kan long ka jingsah kynmaw ïa ki khun samla ka Balang Mairang na ka bynta kane ka sngi kiba ki don hangne. Bad shuwa ba yn sa pynwai kane ka jingïaseng pat nga kyndit haba u nongpynbna jingpynbna na kane ka balang nga ïohsngew ïa ka sur jong u. Nga kyndit thret namar ka sur jong u ka neh kumto kumba la ïa shim kti lang ïa ka kam ha u snem 2010 ha ka balang Nongkrem. Bad kata ka dei ba uto u nongpynbna mynne ha ka jingïaseng ba nyngkong u dei u secretary ruh jong ka jingïaseng samla KJP Assembly ha kaba nga ruh nga long chairman ha kata ka por. Nga kyndit ba i dei nangne. Te khublei shibun tymmen basan ba sa shisien ïa kynduh ha kane ka balang ka jong phi. Bad na i ruh shuwa ba ngan kiew ha kane ka rynsan mynta nga la kylli bad ong ka mut aïu kata ka ktien Mustem. I la ong mu, nga kylli tang ïa ka ktien mu. Bad i la ong ka ktien mu ka dei maw. Te nga khlem kylli pynkut shuh ruh kaba mut hi lada dei mu ka mut u maw, te kaba mut dei u maw ba stem hi. Te kine kiba ïarem stem mynta ha kane ka sngi te ngi sngewtynnat ba ki la pynkhreh kumta ïa ki riam jong phi ruh kumba long kane ka shnong. Te ki para bangeit ïeit, ha kane ka por nga sngew shisha ha kane ka khyllipmat, nga sngew kit ram shibun eh haba nga la ïoh pdiang ïa kane ka bynta ba nga dei ïa kaban sam ïa ka khubor hapdeng jong phi. Bad kaei ka long kaei kaei kaba la pynpyrkhat ïa nga arsien haba nga dei ban ïeng ha khmat jong phi ban sam ïa kane ka jingbam na kane ka ktien U Blei. Hynrei nga ïathuh ïa phi ki para bangeit ba nga long u nongsam jingbam uba tlot bad uba don bad kata ka jingtlot jong nga. Nga lah ban don shibun ki jingbam hynrei ngan ym lah pat ïa kaban taïar lane ban ai kata ka jingbam pynïoh lut ïa phi iwei iwei kumba phi kwah ïa kata ka jingbam kaba phi donkam. Kumba long kane ka juk mynta hi ha ki ha ki ïing ki sem lane ha kane ka jingïaseng lane ha kano kano ka por ba ngi don ha ki kam khawai dawai, ngi ïa jied la ki jong ki jong ki jait jingbam. Lada don ki jingbam kiba ki ngim ïadei, ngi la kyntait, bad don ki jingbam kiba ïadei, ngi la pdiang bad bam ïa ki. Te ngam tip ki para bangeit ka lah ban long katto katne ha kane ka sngi phi lah ban leit phai thylli bad jingit na kane ka jaka ba kata ka jingbam na ka ktien ka jong U Blei kam shym ïadei bad ka jingmut bad ka jingpyrkhat jong phi, lane ha ka jingsngew jong phi, ha ka jingshemphang ka jong phi. Lane lada don ruh kiba la ïohsngew bad sngap ïa kane ka ktien U Blei kaba la pyndei ïa phi, ba kata ka jingbam ka sngew ba ka long kaba tei ïa phi bad kaba phi sngew dei ba phi sngap ïa kata, to pdiang ïa kata bad to nang ïa pynroi bad pynroi ïa kata ruh. U Blei namar kata un kyrkhu bad ïarap ïa ngi ba un ym shah ha kata ka jingstad ba kynja briew, hynrei to ai ba ka burom Blei jong u kan long halor jong ngi ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Ko Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi wan ïa ka ban dem rit ha ki slajat kiba khuid, ba khuid ki jong me. Namar me long Trai ka bneng, me long Trai ka khyndew, me long Trai jong ki met bad ki mynsiem ki jong ngi. Ngi ainguh ïa me Trai ba me la wallam ïa ngi ha kane ka jaka bad ha kane ka lympung ïa ka ban shakri ïa me da kita ki jingrwai, da ki jingïaroh, da ki jingpule, da ka ktien jong me, bad na kata kaba sngap bad shah shkor ruh ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Kaba u shakri barit jong me ka por u don ïa kata ka bynta ïa ka ban pynsawa ïa kata ka jingshisha na ka ktien jong me. To kren A Trai, ngin shah shkor. U shakri jong me u long tang tyndong u ban pynsawa ïa kata ka jingshisha ka jong me. Pdiang ïa ka jingduwai, namar ka kyrteng U Khrist ngi dem ngi pan ïa kine baroh. Amen. Ka khubor kaba nga don ïa ka ban ïa pynsngew ïa phi ha kane ka por, namar ba kane ka dei ka sngi kaba kyrpang, kaba ngi lah ban ong ka dei ka sngi U Trai, Palm Sunday, ïa kaba ka long ka sngi jong kita ki tnat ding tlai, lane ka long kata ka sngi jong ka jingpynkhreh ka jong ngi kum ka Balang Khristan, lane kum ki bangeit ha satlak jong ka pyrthei, ba ngin sa rakhe ïa ka Good Friday bad ïa ka Easter Sunday. Bad shuwa ba ngin rung sha kata ka Good Friday bad Easter Sunday, kane ka dei ka sngi kaba long ka sngi jong ka jingpynkhreh jong ngi ki para bangeit, ïa ka ban kynmaw ïa kiei kiei ki jingshisha kiba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, mynba u la wan ban shim ïa ka jinglong briew sha ka pyrthei, u la ïaid lyngba ïa kaba kum kane hi ka sngi. Ka khubor lane ka phang pdeng ka long ka jingleit rung U Trai jong ngi U Jisu Khrist sha Jerusalem kum u Syiem. Ka jingleit rung U Jisu sha Jerusalem kum u Syiem. Ïa kaba nga la shim ïa kawei na ki dkhot na ka Gospel ka jong Lukas, na ka lynnong kaba 19, ngan pule, lada ngin pule ka dei ki dkhot naduh 28 haduh 40. Hynrei kaba ngan pule kane ka por ka long tang na ka dkhot kaba 39. Bad ki ktien kiba don ha kane ka dkhot ki ong kumne. Te lada uno uno ruh u kylli ïa phi, hato balei phi pyllait ïa u? Kumne phin ong, naba U Trai u donkam ïa u. Naba U Trai u donkam ïa u. Kane ka bynta kaba nga la pule na kane ka ktien U Blei, kaba ngi lah ban shem hi ha baroh ki saw tylli ki gospel, ha ka gospel ka jong Mathaios, Markos, Lukas bad u Ïoannis. La thoh shaphang kata ka bynta ïa ka jingleit rung ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist sha ka Jerusalem lane sha ka nongbah Jerusalem kum u syiem. Bad kane ka dei, kane ka dei kaba la jia kaba ngi lah ban ong shi taïew shuwa ba U Trai Jisu jong ngi un sa shah sahnarphna. Ka long namar kata ka sngi sah kynmaw ba ka dei ka sngi kaba ngi lah ban ong ka dei ka sngi kaba khraw tam, kaba U Trai Jisu jong ngi u la dep ïohi lypa, u la dep tip lypa ïa kaei kaban sa jia ïa ka jingim ka jong u, bad ïa kaei kaba un sa dei ban shah ruh u la dep tip lypa, namar ba u dei u Khun U Blei bad u dei ruh hi U Blei. Bad halor jong kata ka nongrim, U Trai jong ngi U Jisu Khrist haba u wan sha pyrthei pat, u wan ban pyndep ïa kiei kiei baroh ïa kumba la thoh ruh ha ka ktien ka jong U Blei. U Trai jong ngi U Jisu Khrist ryngkat bad la ki jong ki synran ki jong u, haba u la poi ha kato ka jaka kaba ki ong ka Bethphage, lane kata ka u pat ka Bethania, ka shnong Bethania kaba don hajan uta u lum uba ki dkhot u lum ki Olib. Bad ha kane ka shnong, haba u la poi ha kane ka jan jong kane ka shnong Bethania, ka dei ka shnong kaba don shaphang mihngi na uta u lum ki Olib. Bad kane ka shnong ka long ka bym da jngai ruh na ka nongbah Jerusalem. La ïathuh ïa ngi ba ka jingjngai jong ka ka long tang kumba 3 kilometer ei ei. Te ngi sngewthuh namar kata ka dei ka jaka ka bym da jngai. Bad ha kata ka lynti na Bethania, ka dei ban ïaid ruh ïa kata ka lynti kaba dei ban poi sha Jerusalem lyngba ka shnong Jerikho. Ka Bethania ka long ka shnong kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u ïeit eh bad u sngewtynnat, u sngewkmen, bad u ju jied ïa ka ruh ban ju sah miet ha kane ka jaka haba u leit jingleit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad namar ba ki don kiei kiei ki jingjia kiba la pynsah jingkynmaw ha kata ka jingim ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kata ka dei ha kane ka shnong Bethania ba ngi kynmaw ba la pynim pat ïa uto u Lasarus, u para jong ka Mari bad ka Martha. Bad dei ha kane ka shnong Bethania ruh ba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la pynkhiah ïa uta u Simon uba pang ñiangthohlieh. Nangta ngi kynmaw ba dei ha kane ka shnong ruh ba ka Mari bad kaba la pynsleh ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist da kata ka jingsleh kaba kordor tam, bad kata ka dei ka dabi alabaster. Bad dei ha kane ka shnong, namar kata ka la long ka shnong kaba pynsah jingkynmaw ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingïaid lynti jong u, um lah ban klet ïa kata. Te para bangeit, dei haba kum kane ka jaka ruh ha kaba u la khot ïa ki synran ki jong u. Bad haba u la khot ïa ki synran jong u, u la kren ha ki synran ki jong u ïa kito ki kyntien kiba nga la pule mynta. Ki kyntien kiba nga la pule mynta. Bad kita ki long. Bad u la ong ïa ki synran jong u, ki leit ha katai ka shnong bad kin sa shem bad kin lap ïa uwei u khun kada uba la teh hajan ka kmie jong ka. Bad naba phi ïohi ïa uta u khun kada, to pyllait ïa u bad to wallam ïa u sha nga. Bad lada jia ba ha kata ka jingpyllait jong phi ïa une u khun kada, don mano mano ba wan object, don mano mano ba wan kylli balei phi leh ïa kato ka kam, lane balei ba phi pyllait ïa une u khun kada. Bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la dep batai lypa bad u la ong lypa ïa ki synran jong u da kito ki ktien kiba nga la pule mynta. Bad kata ka long, U Trai u donkam ïa u. U Trai u donkam ïa u. Te ka bynta kaba nyngkong kaba ngin ïa peit ha kane ka por, lada U Trai u ong, U Blei, U Trai Jisu jong ngi U Jisu Khrist, haba u ong, ngat kaba mut, u ong nga donkam ïa uta u khun ka da. Bad lada u ong ba nga donkam ïa uta u khun ka da, ka jingkylli ka long mynta, uei une u khun ka da? Une u khun ka da u dei uta uba dang, kumba ngi lah ban ong, haba ong u khun, kaba mut u dei uba dang rit bha. Bad lada ngin batai ïa kata ka jingrit jong u, ki nongbatai ki ong kumne: La kynthup ïa uta u khun ka da ha ka ktien phareng kaba ki ong colt, kaba mut ïa kito ki khun ka da kiba dang hapoh 4 snem lah ban khot ki khun ka da. Te para bangeit, namar kata ha kane ka por ngi lah ban pyrkhat ba uta u khun ka da uba dang hapoh 4 snem, ba U Trai Jisu u donkam ïa u, ba U Trai Jisu u ong ïa ki synran, wallam ïa u sha u. Kane ka long kaba phylla, bad kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban shemphang da ka jingmut ba kynja doh bad ba kynja briew ki jong ngi. Para bangeit, namar kata ha kane ka por kan don ruh na ka bynta jong ngi ba ngin pyrkhat, haba uta u khun ka da uba dang hapoh 4 snem, un leh aïu te U Trai Jisu na ka bynta jong u? Ong ka ktien ka jong U Blei, lane ong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ruh, uta u khun ka da u dei ruh u bym pat ju shong mano mano, kaba mut ba um pat dei u khun ka da ba la ju mlien kit jingkit, kaba mut ruh u dei u khun ka da u bym pat ju shong briew mano mano. Para bangeit, ha kane ka janmiet nga sngew namar kata ïa kaban khot ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Balei te U Trai Jisu u ong wallam ïa uta u khun ka da ha u? Kat kata ka kam kaba khraw, kat kata ka kam kaba don burom, ka phang kaba nga la ong mynta, ba U Trai Jisu jong ngi u la pynkhreh ïa kaban leit rung sha kata ka nongbah Jerusalem kum u syiem. Hynrei pynban u ong ïa ki synran, khie leit shim da uto u khun ka da uba dang hapoh 4 snem. Para bangeit, kane ka long kawei ka jingshisha ïa kaba ngin peit bad kynmaw, bad kata ka long, ngi ngeit skhem ba U Trai Jisu u don la ka jong ka jingthmu, bad kata ka long ba ka dak ha kaba u shim ïa une u khun ka da, kawei ka dak ka long ïa ka jinglong lui lui jong une u khun ka da uba dang rit, kaba ngi ju ong ki hep kiba rit lane ki khun kiba rit ki long kiba dang lui lui, kiba dang sada, ki bym pat don ei ei ruh em ha ka jingmut bad ka jingpyrkhat jong ki. Bad ym tang kata ruh, ïa kata ka jinglong shisur shidur bad ïa kata ka jinglong sngewrit. Ki hep kiba rit ki jong ngi, namar kata haba ngi don ha kano kano ka lympung, ngi ïohi ïa kawei ka jingshisha ka dei, bad kata ka dei ka jingsngewrit. Ka jingsngewrit lane kata ka jinglong lui lui, ka dak ka long ruh ka dak jong ka jingsuk. Namar ba U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ruh, haba u ong ïa ki khun khynnah, ba kata ka hima ki bneng la pynïasyriem ba ka long kum kita ki khun khynnah. Bad khamtam lei lei lada ngi kren ha kane ka por kum kita ki khun kiba dang hapoh 4 snem ka rta. Namar kata ki para bangeit, ngi sngewthuh bad ngi lah ban pyrkhat ban mutdur haba ki synran ki la wallam ïa une u khun ka da ha khmat jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kim shym ong ko Kynrad, une u bym pat bit, u bym pat biang, une u bym pat lah ban kit ïa me lane ba men shong bad pyndonkam mynta ka sngi ïa kane ka jingthmu ban ïaid lynti. Hynrei ki synran ki la pyndep La ka jong ka kamram ka jong ki, bad kata ka kamram ka jong ki ba ki leh ka long ba ki la pynkup ïa kita ki jaiñkup ha uto u khun kada. Bad ym tang ba ki la pynkup ïa kita ki jaiñkup ha u khun kada, hynrei ki la teh ruh ïa kita ki jingteh kumba dei ha u khun kada. Bad haba la teh ïa ki jingteh ha u khun kada, U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la kiew bad shong halor une u khun kada. Ki para bangeit ïeit, haba u dang ïaid ha kata ka lynti, balei ka jingïaid ha kata ka lynti ban poi sha ka nongbah Jerusalem? Namar ba kata ka Jerusalem ka la shlei da u paidbah, ka la shlei da kito ki nongwan na kylleng sawdong jong ki jaka jong ka Jerusalem, na jan bad na jngai, kiba la wan ban buhai lypa lane kiba la wan ban wad ïing ba sah lypa ha Jerusalem. Bad kito ki shnong kiba marjan marpa, kiba ym lah ban niam tang ha Jerusalem, kiba la don ruh ha kito ki shnong kiba 2, 3, 4 kilometer kham pajih na ka nongbah Jerusalem, ki la wan poi lypa sha kato ka jaka. Bad ka jingpoi jong ki ka long ka dei ka jingpynkhreh, ka jingwan ban sah miet lypa na ka bynta ban ïoh ban ïashem bynta ïa kata ka jingrakhe, ïa kata ka niam jong ka jinglait, ïa kaba ka niam diew ka ñiew kyntang bad ka ñiew ba ka dei ka jingleh burom, ka jingrakhe don burom, kaba kham khraw tam ha ki Jiw. Balei? Namar ba ka dei ban kynmaw ïa ka jingpyllait mraw U Blei ïa ki khun Israel na ka ri Egypt ba kin wan phai pat sha ka ri Kanaan. Dei ïa kane ka bynta kein ki para bangeit, ki kynmaw ïa kato ka jingshah ring mraw. Bad ha ki jaka bapher bapher mynta haba ki la don ha ka ri Kanaan, ki la don sawdong ïa kane ka nongbah Jerusalem, kum la ong kiba shajan bad kiba shajngai ruh kumjuh. Te ki ïa wan sha nongbah Jerusalem. Ki shnong ki la khapngiah, ki shnong ba marjan marpa ki la khapngiah. Te ha kane ka por ruh kaba U Trai Jisu jong ngi u la shong ha une u khun kada, kaba phylla bad kata ka long haba ki synran ki dang ïa pyrta, haba ki synran ki la nang ïa rwai ha kata ka lynti ba U Trai Jisu u shong halor khun kada. Kaba phylla ka long ba ki paidbah, ki paidbah ki la ïa mih na kito ki ïing ki sem, lane kito ki paidbah kiba dang shu ïa ïaid ha ka lynti ïaid jong ki ha kato ka shnong bad ha kata ka lynti ïaid jong ki, ki la ïa pyrta ruh ïa ki. Ne ki ktien. Bad shuwa ban pyrta ïa ki ktien ruh, ban ïohi ïa kata ka jingpynkhih mynsiem ïa ki paidbah ka long. Ngim lah ban tip khlem da don mano mano ba ong, khlem da don mano mano ba la hikai ban ong, peit ba U Jisu un wan ban leit sha nongbah Jerusalem, to ïa mih ban pdiang ïa u kum u syiem. Ym shym don mano mano ba ong ïa kata. Hynrei tang ki jingsawa kaba mih noh na ki synran ki jong u. Pynban ki paidbah ki la mih ha surok ban khlad ïa kita ki tnat diengtlai. Bad ym tang ïa ki tnat, khlad ïa ki tnat diengtlai. Ki la shem ïa ki, ki la siang ha surok. Bad ym tang ki tnat diengtlai, hynrei wat ïa ki jaiñkup jong ki ruh ki la siang ha kata ka surok. Ha kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist ruh u la ïaid lyngba uta u khun kada ba u la shong bad pyndonkam ïa u. Para bangeit, kaei ka jingpyrta jong ki paidbah ha kato ka por ka long? Ka jingpyrta ha kato ka por ka long, bad kata kaba ngi ïohsngew ka long tang kawei ka sur, bad kata ka long, Hosana. Hosana long ba la kyrkhu ïa u syiem uba wan ha ka kyrteng U Trai, ka jingsuk ha bneng bad ka burom ha kiba jrong tam eh. Hosana long ba la kyrkhu ïa u syiem uba la wan ha ka kyrteng U Trai, ka jingsuk ha bneng bad ka burom ha kiba jrong tam eh. Kane ka jingpyrta, para bangeit, ym shym dei ba la leit mano mano ba la ong lypa ban pynkhreh lypa. Lane kumba don ki jait jingïakhih ha kine ki sngi kiba mynta, lada ngi dei ban pyrta ïa kano kano ka slogan, ïa kata ka slogan ba dei ban pyrta, la hikai lypa, la batai lypa, ba ngi dei ban leh kumta, kumta. Hynrei kane ka jingpyrta ka la shu mih na u paidbah. Bad kata ka jingmih na u paidbah ka long kumba la kyrsoi ha ka dohnud jong kito kiba la tip lypa ruh ïa kaei ba la ïathuh lypa ha ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ha ka ktien ka jong U Blei la ïa ïathuh shaphang uta u Isaïah, ba la ïathuh lypa ruh u Isaïah nongïathuh lypa, bad kiwei kiwei ruh ki nongïathuh lypa, kum u Sekhariah ruh, kaba ki kynmaw bad ki ong, haba u Sekhariah, haba ngi pule ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 9, ka la ïathuh bad pynkynmaw ïa ngi shaphang kata ka bynta kaba ong, to leh kmen shikatdei eh, ko ka khun Sion. To risa, ko ka khun Jerusalem. Ha khmih, u Syiem jong pha u wan ha pha, u long uba hok bad uba don ka jingpynim, uba la leh rit bad uba shong halor u kada, halor u khun kada jong ka kada keiñ. Para bangeit, kito kiba la pule ki la sngewthuh ïa kane. Bad dei namar ba ki sngewthuh ïa kane ka bynta kaba la pynlong ruh ïa ki Pharisi bad ïa ki Sadusi kiba ïadon lang ha kato ka lynti, kiba ki ïohi ïa uta u paidbah kiba la kren ïa kine ki kyntien, kiba la pyrta ïa kine ki kyntien, bad Hosana ha kiba jrong tam eh. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong uta uba wan. Namar kata ki Pharisi pat ki la sngew bitar bad sngew bitar ha ka jingmut ka jong ki. Bad haba ki la sngew bitar kumta, ki la leit ruh wat ban object. Ki la sdang ban leit ruh ïa ka ban ong ïa U Trai jong ngi U Jisu, ko Trai, to ong, to sneng ïa kine ki synran ki jong me ruh ba kin ym pyrta ïa kita ki kyntien, lane ba kin ym pynsawa shuh ïa kine ki kyntien ba ïohsngew na baroh arliang arliang surok ïa ka jingpyrta ha surok ba. Para bangeit, U Trai jong ngi U Jisu Khrist pat u la jubab ïa ki da kaba u ong, lada kine kiba don mynta hangne kim kren shuh, hynrei lada kim pynsawa shuh, hynrei u ong kine ki maw kin sa sakhi, kin sa pyrta ïa kata ka jingsawa. Ka long kumta, lada kane ka jingsawa kaba mynta kane ka sngi kaba ngi ïohsngew, lada shisha lada don mano mano ba lah ban pynkbum noh ïa nga ïa phi ba ngin ym phla shuh shaphang uta U Trai Jisu jong ngi, ba u long shisha U Syiem jong ki syiem bad U Trai jong ki trai, uba la wan hiar na bneng sha kane ka khyndew na ka bynta jong nga jong phi. Lada ngi baroh ngi la kbum noh ïa ka shyntur jong ngi, lada ngi baroh ngi la len noh ïa ka shyntur jong u, ki mawstem jong kane ka shnong Mustem kin sakhi bad kin sa pyrta ïa kata ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba u long shisha U Syiem jong ki syiem. Para bangeit, namar kata ka bor ka liang kaba nga don ka long ka bynta kaba ngi sngewthuh shisha ba ngi dei ban kynmaw ïa kaei ka shisha ba ka ktien jong U Blei ka long. Ba U Blei u peit ïa nga ïa phi kane ka sngi. La ka don ne em kata ka mynsiem ka jingsngewrit, ka mynsiem kaba lui lui, ka mynsiem jong ka jinglong shida ha ka jingshakri ka jong ngi bad ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Para bangeit, ka bynta kaba ar pat ka long, ka bynta kaba ar ka long balei lane kumno ba U Jisu u jied ïa une u khun kada haba u leit ïa kane ka lynti ban rung sha Jerusalem na ka bynta ban ong ba ka pyrthei kan ïoh tip bad kan ithuh ïa u, ba ka pdiang ruh ïa u kum u syiem. Para bangeit, ka long shisha kaei kaei Haba ngi pyrkhat da ka jingmut briew, ka jingpyrkhat briew ka jong ngi ka long ba U Trai Jisu haba u jied ïa une u khun ka da, haba u pyndonkam ïa une u khun ka da, u don la ka jingthmu bakhraw shalyndet jong u. Bad kata ka long ïa kita ki jingmut kiba don ruh ha une u khun ka da. Haba ngi peit ïa kawei na ki jinglong, haba ngi ïohi ïa une u khun ka da, haba U Trai Jisu u la jied ïa u na ka bynta ban pyndonkam ïa u, ngi ïohi shisha ba une u khun ka da u la pyni ïa ka dak jong ka jingkohnguh. U la pyni ïa ka dak jong ka jingkohnguh. Bad kata ka jingkohnguh ka long ba naduh ba ki synran haba ki la pyllait na katu ka jingteh na khmat jong ka kmie jong u, u la leit bad ïaid beit. U khlem ïathuh ïa ngi ba kum u khun ba dang rit un ïakhih, un ïaksar, un kyrthap shane shatai, um shym don ka jingïathuh kaba kum kata. Hynrei u la ïaid beit bad leit bad poi sha haduh ha khmat U Trai jong ngi Jisu Khrist. Kaba phylla ka long ba haba une u khun ka da, haba la khiew da U Trai jong ngi Jisu Khrist ba la shong halor jong u. Lada ngi pyrkhat da ka jingim bad ka jingsngewthuh jong ngi ki briew ka long ba ka lah ban long ba une u khun ka da un kyllon, lane un kylla, lane un kyiuh ki kjat, namar ki long ki kjat ki bym pat skhem, ki kjat ki bym pat ju mlien ban kit jingkit kumba la ong mynne, lane bym pat mlien ban shong mano mano ruh. Kaba ngi lah ban pyrkhat ba u dei ban kyllon ha kata ka lynti ka jong u. Hynrei para bangeit, u la ïaid beit bad ïohi pat ïa katu ka dur ka jong u khun ka da ba u da pyndem ngon ïa lade. Wat haba ki paidbah ki ïa thapti, ki ïa risa hapdeng kata ka jingïaid lynti ruh, hynrei une u khun ka da u dem ïa la ka jong ka khlieh bad ïaid beit khlem don kano kano ka jingïthait ïjrem, khlem don kano kano ka jingbym ilah ban kit lane ban bah ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kane para bangeit, kaba mut ba shisha u la jied ïa itai ba rit tam. Bad kata kaba ngi lah ban ong dei hangne keiñ, kaba ym lah bad ngi ki briew ka long kaba lah bad U Blei. Namar kito ki paidbah ruh ki la ïohi sha kdar ba une u khun ka da kumno u lah ban kit kat ïa ka rynïeng U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad dei halor kane ka bynta ki para bangeit ba ngi dei ban pyrkhat bad puson ïa ka jingmaïan kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la leh ïa kane. Namar kane keiñ haba u jied ïa kane, ba une u dei ba pynpaw ïa kata ka jingkohnguh. Bym don kano kano ka jingkyrngah, bym don kano kano ka jingïaleh pyrshah. Bad uba pdiang kaba mut, uba pdiang sngur mynsiem ïa kata kaba u la shah ring ha kata ka bynta. Ki para bangeit, haba ngi ïeng ha kane ka por bad ha kaba kum kane ka sngi, ngi kum kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Balei ba U Trai Jisu jong ngi u la kren lane pyndonkam ïa une u khun ka da ha kane ka jingleit jong u kum u syiem sha ka nongbah Jerusalem? Hima ka ktien para bangeit, namar ba don shibun, don shibun kita kiba la heh, kiba la san, kiba la rangbah, kiba la tip ïa ka jingthoh bakhuid jong ka ktien ka jong U Blei. Kiba la pule ruh ïa kato kaba nga ong mynne shaphang ka jingkren jong ki nongïathuhlypa. Ki don ruh ki briew kiba la khmih bad pynkhreh ki jong ki jingim na ka bynta ban sa, ban ap ïa uta u Messaïah. Hynrei para bangeit, ka jingpynkhreh ka dohnud jong ki pat, namar ka la ïakhreh lang kata ka jingstad, ka jingtip, ka jingshemphang, ka la pynlong ïa ki kat haduh ba kim lah ban pdiang, kim lah ban pdiang ïa ka jingwan ka jong U Trai bad u Nongpynim jong ngi U Khrist haba u wan ban shim ïa ka jinglong briew. Para bangeit, dei kane ruh ka bynta. Ki don ki briew kiba la tip, hynrei tang katto katne pat ki la leh pyrshah. Ki la leh pyrshah ïa une u Khun jong U Blei. Bad kata ka jingïaleh pyrshah ka jong ki ïa u Khun jong U Blei ka long, katba naduh ka sngi kaba sdang jong ka jingwan long briew U Trai Jisu sha kane ka pyrthei ruh, ka la don tang kata ka jingïaleh pyrshah. La ka long na ka ïing syiem jong u Herod, la ka long na ka ïing kaba ngi lah ban ong na ka ïing synshar balang synshar niam, kaba ngi ong kata ka dorbar bah Sanhedrin jong ki, kaba ïadon lang kita ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh bad ki tymmen basan kumta ter ter. Ki don, wat haba ki tip ïa ki jingthoh ruh, hynrei ki la leh pyrshah ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad ym tang kata, hynrei ki don ruh kito kiba ki briew kiba ka ktien U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la ïohi lypa ïa ka dohnud jong ki briew. Ba ha kane ka por mynta kane ka sngi ki dang pyrta Hosana, hynrei tang shi taïew pat kata ka ktien Hosana ka kylla khamkha. Na kita ki katto katne kiba la ong Hosana, hynrei ka kylla pynban sahnarphna, kaba mut tang shi taïew shuwa ban sa sahnarphna ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ki juh ki briew kiba la pyrta ïa u bad ki la pdiang ïa u kum u syiem, hynrei tang shi taïew hadien pat ki la ong sahnarphna ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Dei halor jong kane ka bynta ki para bangeit, ba U Jisu haba u jied ïa u khun kada, ka long ba kita ki briew ki dei ban long kita kiba pdiang, bad kiba la pdiang da kata ka dohnud kaba ngeit bad pdiang sngur mynsiem khlem don da kano kano kawei pat ka jingkylli ba une u long khun jong U Blei. Bad lada ngi la phla shynna da la ka jong ka shyntur lane da u thylliej jong ngi ba U Jisu u long khun jong U Blei, bad ngi ngeit skhem ïa kata, kata hi ka la long ka bor na ka bynta jong ngi. Bad U Blei namar kata, lane kaba U Trai Jisu jong ngi haba u ong ba U Trai u donkam ïa u, U Trai u donkam ïa u, kaba mut ba u pynpaw ban kren ha nga ha phi, haba u dei ban wan, haba u wan sha ka pyrthei ka long ban shim ka jinglong briew na ka bynta jong nga bad jong phi. Kata ka long ban ïohi ba la ma nga bad phi ngi kohnguh sngur mynsiem ne em, haba u u khot ba ngin ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Namar U Trai Jisu u khot ym da kaba pynbor, ym da kaba leh jubor, hynrei u khot da kata ka jingïeit ïa kita baroh kita kiban wan bad ngeit sha u hi. Namar kata ki para bangeit, lada ngi sngewthuh shisha ba U Blei u khot ïa ngi, u jied ïa ngi, bad haba u jied ïa ngi, U Trai u donkam ïa nga bad ïa phi. Bad haba ong u donkam ïa nga ïa phi, lada U Trai u donkam ïa u khun kada, katno tam ki para bangeit, ïa ka balang, ka balang ha kane ka Ri Lum Khasi ba ïeit ka jong ngi, haba ngi la ïoh pdiang ïa kane ka lama ka gospel naduh ka snem 1941, ka la long ka jingkmen kaba khraw ïa ngi bad ngi long kumne kumba ngi long haduh mynta. Lada ngi la long kumne kumba ngi long, ba U Trai u donkam ïa nga ïa phi, bad haba u jied ïa nga ïa phi, kam pher ba U Blei u jied ïa nga ïa phi na kano kano ka jinglong. La ngi long ki khunlung, la ngi long ki khynnah, la ngi long ki samla, la ngi long ki tymmen, la ngi long kiba kumno kumno ruh, haba U Blei u jied bad u donkam ïa nga ïa phi, u peit ïa kata ka dohnud ka jong nga jong phi. Bad U Blei namar kata un pyndonkam ïa nga ïa phi pat ha kano kano ka bynta kaba un pyndonkam, ha kano kano ka bynta kaba u donkam. Ka lah ba U Blei u jied, u khot ïa nga ïa phi ba ngin long ki nongtrei, la ka long ki pastor, la ka long ki tymmen basan, la ka long ki dkhot komiti balang, la ka long ki riew dkhot jong ka balang, la ka long ki khun samla ki bym pat long riew dkhot ruh, la ka long kito ki khun khynnah khunlung ruh, haba u khot sha kane ka jingngeit, u don ka jingthmu, bad kata ka long ba ngin phla shynna ba U Jisu Khrist u long shisha u Syiem jong ki syiem, lane u Khun jong U Blei uba la wan sha kane ka pyrthei. Lane U Blei u la jied ym tang kata ïa nga ïa phi kum ki bangeit, lane kum ki khun Khristan, u lah ban jied ha kano kano ka bynta jong ka jingkam, ka jingtrei ka jong nga ka jong phi. La ka long ha ka kam synshar synhajar, lane la ka long ha kano kano ka kam trei ha ki office, lane ha kano kano ka bynta kaba u khot bad pyndonkam ïa nga ïa phi. U Trai lada u ong ba nga donkam ïa nga ïa phi, to ngin kynmaw ba ka jingim ka jong nga ka jong phi ka dei ban long kata ka dur kaba ngi kit, ba ngin kynmaw ba U Jisu Khrist, uta u Syiem jong ki syiem, uba la rung shisien sha ka nongbah Jerusalem kum u syiem, ngin kynmaw ba u shong halor jong nga bad halor jong phi. Namar haba u ong nga don, u donkam ïa uta u khun kada, kaba mut u donkam ïa nga ïa phi ha kano kano ka bynta. Un pyndonkam ïa ka jingnang ka jingstad ka jong nga ka jong phi ha kano kano ka bynta kaba ngi dei ban don. Bad lada ngi kynmaw ïa kata, kan long shisha kumba ngi ïohsngew. Wat ki khubor haba ngi sngap na ki sur jingrwai ruh, ba ngi long kita ki shithi ki jong U Khrist, ba ka pyrthei ka lah ban pule ïa ngi ruh. Lane ngi long shisha kita ki atiar ki jong u, ba ngi lah ban ïai pynbna bad sakhi ïa ka kyrteng U Jisu Khrist ba u long U Trai jong ngi. Para bangeit, to ngin ïeit ïa lade kum ki Khristan. La kata ka dohnud jong ka jingsngewrit, ka dohnud kaba loi loi, ka dohnud kaba pyndem rit ha uta uba la khot ïa nga ïa phi. Bad la ngi la kloi ne em ïa kaban pynkohnguh ha u? Lada ngi la leh kumta, ngim artatien ki para bangeit, U Blei un pyndonkam shisha. Kumba u ong nga donkam ïa u, kaba mut u donkam ïa ngi ruh haba ngi don ha kane ka lympung jong kane ka jingshakri ha kaba kum kane ka sngi. Ba u nang ïai pynrhem ïa kata ka ktien na ka shyntur jong nga jong phi ban ong, Hosana, Hosana. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng uta U Trai uba wan ha ka kyrteng U Trai kum u Syiem. U Blei un kyrkhu ïa nga ïa phi bad un ïarap ïa nga ïa phi. Ha kane ka Sunday, Palm Sunday, kan long ka sngi U Trai ban pynkhreh ïa ki dohnud jong nga jong phi. Ba ngin rakhe ïa ka Good Friday da kata ka jingshem mynsiem. Ym ba ngin kylla ktien, ym ba ngin kylla dien, lane ym ba ngin ha ka jaka ba ngin ong Hosana, hynrei ngin ong Sahna Khnang. Para bangeit, namar kata, to U Blei un kyrkhu bad ïarap ïa nga ïa phi lyngba kane ka khubor ha kane ka janmiet na ka bynta ka burom jong u. Amen.